ko parato ngin songo ya jisu nagabinda ga nega step nagabinda ga jingai la chungu jisu yangi bar ban yalum lang ban mani ya u man pindon burom ya u tongin ai ti ga jing tumu shime jangi bangin dup nang kamri ble kam khoi light na ga jing sni bara ngidwai nagabinda ga prathe baro kawe nagabinda ki bapangi bashitam nagabinda ki baron hapadeng gi jing ya leba bun chai ha kerteng upa baru khun baru men siem bakuit amen ka jinga e jungo trai jungi Jesus Christ pat ka jingi jungo ble lempat ka jinga sulak jungo men siem bakuit kindon rengkhat bat pi baro rengkhat bat pi ko himen ko parato ngi sangesh por ben kuslai halaga donur ka ben siem jungi halor ki pop halor ki jingdona jungi nginang yusngo naka kitab sira kumno uble ula pindon kam arngut kinong ya tulepa ban pindon buram ya u badlem pa ka jingsneng jing khrau jongki uble ula peni ya ka buram jongu habang ilong ki ba kongu ya uble bad ka sur jong uble utrai un kinti buram yangi tongin sangesh por ban snap ya ka sur ba kran hangi ban lai tu na ki jing talot ki jing tuna ki jing jai tu bad ki jing bam kongu jongi Jisu id map yangi ben kuit yangi na bahar rojait ki pop kabangi le ha ke jingim jongi rat ding kong yaki dauten rai jongi pop knampang indup laban mane lait luit yame nga plam ha ublei badan bon para badi happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ke jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat bakrao e jonga namar kata nga karpadi ka maria bakoi kabayaisa kati soti yaki angel batiri koi badi pi ko himen ko para bandwai na gabinda jonga how try ublei jongi ublei badon bor baro ni sene yangi barandala mapi ki pop jongi uniram yangi shaga jingim bam jekut amen Duwai na gabinda bahara ke jing tumu jangi jing tumu shime shime jing tumu jangi inga sem jangi jing tumu na gabinda ki bapang ki bashitam na gabinda ki bala sakama na ga jingir ke jangu kris bakin wan pai ko blei ko jing klein jangi ba kermen hame to snap isune ya ki jingur jingnam jangi But namarba klemmame ka jing talot brio kabalam sha ka jingyap kamla banle eye. To ai hangi barabor ya ka jingyarap janga jinga e jame ba da kabangi imsngi ya ki hukum jame ngilla pensngo ba yeme ha ka mon bar ha ka kam. Da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba imbar sen sha renkhat badme ha ka jingalong kawe jangamin sim bakuin ublei junam la junam Amen.
Kajing pulih na ke kitab usirak. Hak itu kisngi. O Elijah no itulupa ulami kum kading. Bat kaktin jong u kalak thang kum uprau. Ulapan yer kanem sniu halor jongki. Bat da kajing dom jong u ulapan red pa yaki. Da kaktin jong utra ulakhang yaki beneng. Bat lai sin pat ulapan hap da kading. Kat no piralong ubakrau ko Elijah. Hakikam pala jungpi. Bat uei ubadon kahok pankop kumba don mapi. Pi ubalapan ki ya kemet yap na kejing yap. Bat na kanyamra. Da kaktin jong ubahalor tam. Ulapan hier ya kisim sya kejing jot. Bat ya kiriu don nam na kejing tiak jongki. Bat da kebasuk pila penjot ya kejing sencar jongki. Ubalai usngeu ya kejing berngem hasinai. Bat ya kirai penhiar keput hahorep. Ubala pensle ya kisim kiban ai keput keliang. Bat ya kinoi tulupa kiban mi pateng ya pi. Ya pi la rong no da ke lang thari deng. Ha kekali kikulai deng. Pilong ubakloi baha kaya balabu kumbala tho. Bantem ya kejing bitar sla ublay. Shwa bakan ling shop teng e. Ban pen pa ya kedonod jong ukpa sya ukhon. Bat ban pen bahabiang ya kijaj ucakop. Suk itu kibaleo i api. Bat kitu kibaleo thia ha kejing e jong pi. Namar ngiru nginsa im shisha. Hendrei kanam jongi hadin kejing yap kan omlong kumta. Day ya u Elijah balasop da ka lang thari. Bat ya u Elisha la pendap da ka msim jong u. Barok silenter jeng im juk nyu hakamat unu unong sensyar. Badam don manu ubala pendem ya u. Judon ka ba than ya u. Bat anda ulayap kamet jong u kalaya tu lupa. Kumbaha ka jeng im ulale ki kampala. Kumtaru ha kejing yap ki kam jong u kilalong ki bapala kakten utrai Kendai punya nomor Nyospa Rapusan. Nyospa Rapusan. Jarutrai ombak hitam bertei baru utrai kendra dulang sim kemen ka bertei baringko ukup jing dum badulo jing Jarutrai
dia nga kamansiam jinglong kun. Ababi perta abakopa. Haleluya. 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 Utrai don rangkat bat pi Ringka bat biru. ka jing pule na gospel bakut kat ko Matthews ka Bram hame ko try. Ujisul ang hala kisenran haba piduai wat bun ktin kum ki gentle naba kitharai ba enchashkor yaki na gabanta ka jing bun ktin jongki te watlong kummaki naba ukpa jongpi utiplapa yakba pi donkam haswa ba pinpan na o pinduai kumne kokpa jungi ubaha beneng kan long ka bukut ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka khandeu kumba ha beneng to ai hangi menta ka jenbam jungi ka ba hala ka sngi ba tama biangi ya kirang kang jungi kumba ngiro ngi map ya ki bales new yangi but wat yala mengi sha ka jing pen shoi Henry topen la yangi na kabasneu naba lara phi map yaki breu yaki pop jongki ukpa beneng jongpi ro un map yapi Henry lara phi map yaki breu yaki pop jongki te ukpa beneng jongpi un map yaki pop jongpi ka gospel try ka junior ya me grace Ko himmen ko para bayir hau trai Jesus Christ. Ka gospel jong Matthews ka banadu san hadu hinyu. Kalong ka jingi kai jong Jesus haulum. But kanega jingi kai jong Jesus haulum kalang ka jingi kai ka yarap ya ki senran jongu ban rung shabaning ban poi shabaning. But habang ipet Happadeng kanega jingi kai ujisu ulabu yaga jingduwai upeng kong san yaga jingduwai haka jingim jong baru ki brio ke batrang ban late rung shabaning ke batrang ban poi shabaning te baru ga nega jingi kai kalong ke jingyarap yangi ban penkra yalade ban poi shabaning but ujisu minda kasngi lempa kanega binda jong gospel u kekai yangi bad u pin kador kerpang ia kanega binda daga ba ong ka jingduai kalong ga ba kong san ha ka jingim jongno batrang ban poi shabaning kalam ga jingduai kimla satya ban poi shabaning ka jingduai kalong ga jingking ka bayarap yangi ban kinjo ya ka jinglong jongo belai ban poi shabaning But habang ye paid binia ya ka nega jingduwai ka ba Jesu la hikai ya ki apostol ngi i ba Jesu la bu lese lightly ki kindon ha ka nega jingduwai ka ba ningkong kalong kanwan ka hima jamme but ba ar kalong kalong ka mon jamme nang ta ka balai kalong to ai hangi ya ka jimba man gasgi ko himmen ko para habang is ngautu shai ka dar kaya ka jingkar dor jang ka bening kaya ka jinglong jang ubalay ngistang ban tranga ta ka jinglong jang ubalay ha ka jingim jangi ka jinglong jang ubalay ka wan shangi habangi yalong ka we bat ka hima jangu habangi yalong shibinda bat ka hima jangu habangi ni pinyatli lang kawai bat ka hima jangu blay ngin sa stang by nyolod ya ka jinga e baro halo jangi ka jinga e kabangi don kam ban kinjo ya ka baning ban poi sha baning kata ka mot ka jingpen kre jangi kana kala kan stang ban seizo haba ngi stang ban yo ya ka jinglong jangu blay ha po jangi ha ka jingim ka jangi
Di nagataga daw Jisu la hikay yake nege jingdowa yake apostol ningkong nangta nagabinda jongi baro kibabud yaw Jisu. But habang iduay kanwan ka hima jomme banlong idakot jonga neka hima banlong kum uble ngi ha bandondru yaka jinglong hapo jongi banle kanlong ka mon jomme banle yaka mon jong uble haka jingim jongi. Tang kikun ki bakaloy ban le ya ka mon jong obale kila ban long ki dakot ba pura jong kane ka hima jong obale jong kane ka beneng ladang ngi ong ngi long ki nombu jong kris ngi kwa ban bu du kris ngi kwa ban long ki kun jong obale henre ladang ngim tre ban le ya ka mon jong obale ngimla satya ban long ki kun ki ba pura But ladang ngimpat long ki kun ki ba pura ki ba janai ngimla satya banlong ki dakot janga beneng banlong ki dakot janga hima oble. But nangta habang istang ban duai kumne habang istang ban jan badu trai habang istang ban jan badu Jisu haga jingduai jongi haga jingim jongi ngistang ban sautu yeki jingduna babun jai jongi. Habang ngistang ban sautu yaga jingduna kababon haga jingim jongi ngistang ban duai ai hangi yaga jimbang man kasngi kalam kane ka jimbam jong ka beneng kalam kane ka jimbam jong ka hima oble ngimla satya ban yaine ha ka jinglong oble but kane ka jimbam ka bau Jisu kadau hangi kalong ka jinglong oble but ka hoka sod jong oble but bara ka jinga e jong oble kaban yarap yang iban pendrit yalade kaban yarap yang iban idye kiway kaban yarap yang iban lai lui naga jingsniu kaban yarap yang iban map iwaya iway pad kaban yarap yang iban kedup ya kiway wadlada ke don ge jingduna kaban yarap yang iban longa jingkumen kabamut kaneke jimbam kabangi pan mangas ni kalong na ya ka jinga e bar kabangi don kam ban ya ine haga jingkoi jango balai But habang iyolud yaka neka jimbam suki pa suki nginsak stang ban kerlalang ki bajanai but ngistang ban yasirim badu balai but omdonchu kano kat dak jong kaneka porte kaba kangla diangi banlong ki dekot bapura jong ka beneng. Di nagataga daw ko himmen ko para habau Jisu la hikay yaka nega jingduway ki apostol kilastang ban mudur kilastang ban sautu but kilastang ban trang but niyo nadu ka poru Jisu la hikay ki apostol kanega jingduway ka jingim jongi kalastang ban kerla bad ka jingim jongi kalastang ban yasirim badu Jisu bad ka Pentecost kala pinsay so yaki banlong shisha ki kun bajanai jongo balai but news nguru syapang arngut ki prophet naka jimpule beningkong naka kitab sirak u Elijah badu Elisha kumno ki kerlalong ki prophet ki bakarau jonga jutam barim deina marba kilas ngutu yakane kilas tang ban pidiang yaka hima jongo balai haka jingim kilale yaka monu balai but kila duai Di nagataga daw habau Elijah ula duway kay kabadang jia sa udong jungu ula pinhab laisin ka ding na beneng bad ula pinsange ya ka beneng na ka ben hapslap laisnem shiteng bad ula le bun ki kamperla hakano ka dur ula laban le kamperla namar ula long ubayalong kawe bad ka himau belay ulalong kawe bad ka mon jungo balai bad ulale tanga monu balai bad haba ulas tamban le ya ka mon jungo balai ulas tamban penjanai ya ka ri ya ka parte ya kis ya ki nonsensha bad ulalong bad slur ban kendu ban kadau ya ka jingduna jungis shimla ting namar ulalong dakot lupa jonga hima ubalai ladang ilong dakot lupa jong ka hima ubalay nginom ting shu ban kren ya ka badai ban iyang nakabenda ka jing shisha ban long ka jing shai nakabenda ki way kumpa long u Elijah haka ju ka dur u Elisha ula duway ba undu piyo ya ka jimpensle arsha ban yawu Elijah haka jingim badu balay ula ay hawu namar ula yo ya ki baro kaba ula trang na u Elijah bad ulalongro balatung kisem
ulalong ru balajit yakis bad ulalong ubale yakamon jong ubale haka jingim jongiru ngide ban sautu yakane bale u Jesu u kindu yang iban duai bale u Jesu lai khangi kanege jing duai knamba ngindup long ki da kot kabapura haka nege juk kabaminta don bon ki brio ki kala jaitu banduai don bon ki brio ki pengsan ya ka jingim kristan jongki watlada ngam duai watlada ngam late mass watlada ngam pidiang sakramen kam le yanga namartang ka jingait marwe kalabiang henry Jesu kendo ia baro kum kini ki jait brio tangka jingait marwe kanum pelong ya pi dekot jongga bening tangka jingait marwe kanum pelong yang iban poisha bening henry ka jingduai kaba mi nadu ka donot ballong kum oble da ka ballong ka dekot kaba pura jong oble ka dekot jongga hima oble da ka bale ya ka mon bu na pdeng jongi ngilong ki bangai kalem le ya ka mon jong oble ngila ban yo I kum kini ki brio kidang roy saudong jongi ki brio ki bangai henry ki bam tre ban le ya ka mon oble ki le ya ka mon la jong ki im kat ba mon henry ki ong hana kilong krustan kum kini ki brio ki don kam ban kindet ben rio ki don kam ban perkat saniba hala ka jingim jongki kenamba kin kalalong ki brio balle ya ka mono balai but ki bapan ya ka jimbang man ka porna o balai ngi duai bangin dup iyo ya ka ne ka jimbam ka bangala ang ngaong ka jimbam kalong ka jinglong o balai ladangim duai nginum iyo ya ka ne ka jimbam ladangim le ya ka mon jong oble ginum yo jingmod banduai dena kata ka daw ko himmen ko para ngide banlong gi kristan baduai ki ba pendrit yala de ha ka jingim jongi ha ka matu ble kanamba utrai un kindiu yangi shaka jinglong oble shaka dakko shaka jinglong banlong da kot jong ka hima oble ko jisube it karko kardo yangi lemba ka ne ka jing duai ka ba mela hikai ye ki apostol pelong yang ngiru ki dekat ke bapura jang bening penjanaya ke jingim jangi karko yangi pensle yangi hikai yangi bentuai hikai yangi ben trang ya ke jing tuai ka man ka kelek ma jang ke jingim jangi en ya ro ya utrai Jesus Christ tangin plai ke jinget ke jangi nganget Leu para bor baro ulang tau keneng bad kendo bad hau Jesus Christus pun pamarwe jungu putrai jungi yau bela pun na mensem bakui yau bela kana ka Maria te soti bela shaleben po Pontius Pilatus la sana panayavu laya latep yavu ulahya shakibaya agasni kabalai ulami patne kibaya Ulakhiu shabene ushang shakamon uplay upa badon bor barra nangda unwan pat ben bishari kibeyim bat kibeya ngangit how men siam bakui haka balam catholic bakui haka jingya silok kirikui haka jingma yeki pop haka jimmi pat kado daka jingim bam jikut amen. To ya duai ko himmen ko para baga jinkinia jonga ba jompi
Kalong ka ba priang hun hau ublay upa badon bor baro. To try playing a jinkan likti jongpi. Naga benta ka jingaro ka bura makrteng su. Ka jikunto yang iba ka balang ko jungu baro ka way. Koblay may uba hakini gi jing tarwa ki ba ngila wanra minta. Mepsa daga jimbam bad me pendemai daga sakramen. Ia ki jing don kam ki ba ar sertap janga jait vendrium. To ai ngi karpat ba ka jing sa ka ba kiai kan iai don naga venda jongi la ha ka met ne kamensium da ukris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim. To ken tiu yala ki donut. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yeme ko kinran ko pa ba koit ko blay ba don bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi penban ka jings ngo jangi ka dehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kim penyare ye ya ka jingkrao jame Henry ki Arab yangi nagabinda ka jimpenim lemba utrai jangi u Jesu Christ. Bat kumda rengkat bat ki kinhun ruai jangi angel ni aroyame bat ni penpana da ka jinkamen. Haganega por ka bakin tang tam tongin van rai ke jing duna ke jing talot ke jing pang ke jing shitam par ke jing ang nur janga do nur jangi ba mangi rungin dap daga bor men siam ba kuit bangin dup yo ke jing long ka batim mai ke jing kuit ha ke jing yum jangi bangin long ki kun ke balle ya ka mon jangu bale ke ba im ha ka hima jangu par ke ba pan ya ka jimbam ka ba man kasni bangin long ke ba ya sirim ya ukris ha ka jing yum ka jangi Dashisha melong ba kuit katrai katamay jong ka jing kuit barro. Namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siyem jame kum ga umje halo jangki bakin karlalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ga jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage sanran u ong to shim bato bam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi Hakaju keru kamenda lalaya bam ulashim yakakuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halake senran u ong. To shim batu dina kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jonga jutang batemai bad bam jukut yakabayan penmi nakabenda jumpi ba nakabenda ki babon
naga benda ka jing map ya ki pop to le ya ka ne ban kan mau ya ngam ko snam bakardor jangu Chris to pen kuit yangi pen kuit ya ki mensiam hadim pen kuit pen kait pen kia ya ki bapang ki bashito ya da yangi nau bamen ka jim maya jong ka jinge Tasin bagi bam yune uku Bani dina kane kakuri Ngipen peda kajing yak juang megotrai Tatadu menwan namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo jang ka jingim bat ya ka kuri jang ka jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela nyu yangi ki babit ban ya hakama jamme bat ban shakri yame da ka bas ngi verit ngi karpad yame bangi ki ba yo binda hakamet bat ka snam ukris ngilong ki bala penyat le kawe da omen sim bakuit Token mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasutala ka prathe ba to penjana ya ka ha ka jung e rangkat ba Francis ukpa ba ko jungi wal bat marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bat ba ro ki leng do token mau lem ruya ki hanman ki para sunrang bat kan thei ki bal yot hia da ka bakrmen ya ka jung me pat bad ya ba ro ki bal klat no ha ka jung isne jong me to padiang yaki sha ka jing shai ka khma jong me to isne yang ibaro ngi karpa de me barengkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kiro khoj ki blapen snu bahaya me patang la patang ngi long ki babet ban yo ban talem ha ka jing embam chukut bat bangini ro bat pandan borom yeme daw kun jong me u Jesu Christ Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badan bor haka jingelong kawe jungumen sim bakuit barro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen. kohimen ko para tongin duwai kumbau jisu la hikai yangi kanega jing duwai ko pa jongi habangi duwai tongin sautu ya kabangi panna uble ai ba unang pen kantang bat yangi ba unam pelong dekat jang ka hima uble bangin long ki bale ya ka mon jang uble bangin ya ka jimbam ka paman kasni ban yasrim ya ujisu kaman laki kelip ma jang ka jingim jangi inaman raru ya ki ba pangi ba shitam nginang duai ru ki nong pop nginang duai ru ki brio ki ba kela sakama naka ne ka jingit naka ne ka jing sautu ha ka jingim ka jangki ko pa jangim ubaha bening kalong ka kui ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kendo kumbaha bening to ayangi min ha ka jimbam jangi ka bahalagasni pada ma yangi ka rengkang jangi kumbangi rungi ma ya ka beles niu yangi bad wat alam yangi shaka jimpan shoy and rei ta plait yangi na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ki jing siniu barro haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jingerap ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jingeda na ki jing jin jar barro kat bangi da ngap ke melendi haga jingermen bakoi bat ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ ko trai Jesu Christ me ubela ong ha ki apostol jamme
ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jinget le kawe katkum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bara bor rengkhat bat pim dap da ka jingi du Christ tongin yai ngu markelia Hakumi ukun lambro jungle bele. Hakumi bakit na ka pop janga parte. Suketo ke bala korsha ka jing kawai jung ukun lambrot.
me ngi mane ya me nama ka jing don ja me hapo jangi ve pai ve lemba ka communion ba kuin lemba ka communion men siam mera wan hapo ka donu jangi ko jis be ki kai yangi ben duai ki kai yangi ben shania dele telanya me ki kai yangi ben le ya ka mon jango blai upa ki kai yangi ben yaine wat ka hima jango blai ki kai yangi ben pan na ka binda ka jimbam ka ba man kasni yes moto ko jisu ya ka jing do na ka jing talot jangi wan sha ka jing talot jangi wan sha ka jing pang jangi wan sha ka jing so si jangi wan sha ka jing teng jangi wan shangi ko jisu ba men kan tu buram yangi da ka bor jame kar ko ko trai ben koi ben khyai ki ba pang ki ba shitam pende mai ka jingim jangi pende mai king kainga sem jangi pende mai ki men ki para jangi ba lemba ka jing wan jame ko jisu in yasrim bat me pangilo ki kon janga ki ma jame pangilo ki kon ke ba pen krena ka ben da ka bane ai boring ko jisu pen sle ko jisu ai boring ko jisu yalam tin ding ko jisu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngin nia duai Kumba kanega jimpediang ya ka communion bakui jame ko trai ka peni lupa ya ka jingetali jangi ringe hame kumdaro to ai ba kan penmi ya uso janga jingetali hakabalang jame da ukres utrai jangim utrai undon reng ka bat phim blay badan bor baroin karko yapi uppa barukon barumen sem bakoit ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babah jang utrai da ka jingim ka jampim Islamu ya ulay. Chispa sa punyaw. Kaburam hagpa bakun mensim bakut. Kumbaga along pamikon instrumental para coach ng Lachinam. Amen. Enyero yotra Jesus Christ. Nam Amen.